Kynrad. Kyrkhu ïa ka party jong i Mama Ardent. Khamtam lashai ka sngi kaba dei ka sngi kyrpang. Pyni ka bor ba ka jong me. Kyrkhu ruh ïa ki candidate kiban sa jop lashai ka sngi. Khnang ba ma ki kin lah pynshan bad ban synshar ïa ngi bad ïa ka ri ka jaitbynriew. Amen. Ka duwai ba bit kyrtiak ba na ka bynta jong phi. Khnang ba kane ka state kaba ïeit ka jong ngi kan ïoh ïa kita ki nongkieng atiar kiba skhem, kiba lah ban ïada ïa ka state baroh kawei. Ai ba ka jingthiar pisa, jingthiar tyngka jong kiwei pat kan ym lah ban leh trai khlieh. Namar ba u Mynsiem jong U Blei un don ryngkat bad ki paidbah jong kane ka state ka jong ngi baroh kawei. Baroh 18 ngut phin ïa long.